ki jing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang ba subscribe na manta sai madan bat than madan hi ka siang kongres che ki kambari bat ki kam arsap chok ka siang kongres kane kala paushai ba hadin tangkat to kat ne tayo bat tangkat to kat ne sngi ba na kaliang jok sarkar MDA tu kala thung ya ki arngut ki noilam jok ka siang kongres ki ban long ro ki nong elam na kaliang persha kata ya ba roni wi long do bat u saleng sama kane ka jingthung jong sarkar ya kini ki arngut ki nong elam jong ka siang kongres ban long kum ki nong elam na kaliang persha ka paushai ba kaseng kongres hi kadon ka jingye dai ka bacan pha bat kaseng NPP wala da na kaliang jok kaseng kongres hakane ki election baladep kadon tang sangut kiem le kamshem la panye so bat kamshem la trelang bat kaseng NPP hakaban shina bat ban theu yo ka sarkar bat mai hanrai man ta bat na kaliang jok kaseng kongres kala sai hi ya kita ki sakhi bat kalpan paushai ba kadon ka jingye dai ka bacan pha bat kaseng NPP takabay trelang sisendon bat kaseng NPP akapan slot no ya ka Shuki CM jong ka KHADC na ka seng UDP kababat ya ka Shuki CM ha KHADC menta kasngi ka khat khanda trik jong bana jiliu arjar arulai kane ka jing sha slot no jong ka seng UDP na ka Shuki CM kalong bahadin bakin riungut ki MDC jong ka seng Kongres hakaba kila manjur ya kano confident motion bat balas slot no chisendon ya ka Shuki CM na ka seng UDP kublai shibun